to po kalabang bangin sedang no gajing syakri jong yu blay ni kesedap tengai kamtam yu blay bula penyo ingin kala sai sen pat kum gajing seng kena bangin yo ban rakhi ya kan ke children's week buat ke children's sunday hoi arsnam ngila adu no bangin rakhi kan ke children's week buat children's sunday hagajing don no jong klam COVID ke mangita baro dari sesian pat ublay simla ino yang ilo play kalat kalenti manginyo pendon burom syakri ubiang sesian kum gajing sengkena penlong gani gajing syakri jong iya kani kasengi tenga kani por ko pedang subhai kamtam iki teman besan belai dan lang ki khot komiti balang kilong kemi kilong kepagat dan lang ki para samla ye kongru kumju belawan ka balang malki bat kamtam ya pi kena jong jeng kena balang perstian moro hang ka por to blai un kurku yang iwe pe iwe kani sengi nadu pas dang jeng syakri jongi pada haduk benda wai no te suamin ya cikmat tungani pendam blai ke jeng duai ke jeng buram kolong semia trai di lembah kejeng idba ke jong me bakum ki khon jong me try ngila ban wan biang sai sien how news na mengyo ban pradaki ke children's week ke children's sunday di lembah kejeng ai bor ke jong me hangi iwe pe iwe try misal ban dalang rekat akan ke por ke bamenta dua ru try ni ke por bemendan rekat ani ko jeng syakri jong ina du ko sedang ba do boy no ke ai boro ngan IT bat bukti khmat khat ke jong me try don rekat try ru bak por bedang sa ke syakri jong ni lalu menta bahla kataru. Amen. Aswa bangin yo ke Bible station apo ke jingelam jeng i mesyarmon nang bat i in dalam pertu bat ni dong dua ini Mr. Rex Carlos Donmon tekum ke jing pen kre tungin ya ruai lang ke jing ruai ke ba arpui nak ke jing ruai kenaret bat nus pa iwei nak ke HB ki komen salam ki kun ki lam su Jesu ki senran te kim syak ken wan ki be no ru yaki u Jesu ken rat u yo i pet ngobau ong ki syak ik kena baken wan hanga Ki komena salam ki khun ki long shu Jesu ki senran te kem shakin wan ki benoru yaki u Jesu ken rat u yo i u pet snow pa u ong haki Shayaki kena baken wan hanga ngan shem kom yakita ban kodop haka syadam ngan long nong sumar yakiru wat benote yaki Hagaki donu teken aken shong bat ngahari jeng syai syayaki kena baken wan hanga usobon u Jesu u khot ngau bhaya kita won hajar pen ban kidang sa kanam jong u kem tem kem pat itu kak tin u blai kem pat yos ngau kak tin ai ai syayaki kena baken wan hanga ireu dom tu wan lam tu ringgi ben reu baro in bread yaki blai thao jong ki ban ngai kak tin jong me pen pau ya la de a u blai pen i ha ki ka jing ai ai syayaki kena wan wan lot ha me
Jisu te laong saya ki kelong wan hanga bat wat khang yaki na ba jong ki long kahima ki bneng Tuhi kai yau kena ha kalinti bau de belet de unop kena wat habau la temen Cô kỳ khôn tổ cô ngô ya kỳ kime kỳ paha kỳ ai baro na mar kan ni kalong ka bapin sobha e yau blai na mar phi baro phi long kỳ khôn u blai da ka jing ha u Christ Jisu na mar kat ibana phi ya kibala pen baptis ha ukris phi la ko kenya ukris kumta ladang gilong ki ko gilong kinong yo pateng ru kinong yo pateng ubleken bat kinong yo pateng lembat ukris dia lada shisha ngisha shitom lembat ngen lad on yo pendon buram lem yangiru pat nakabeta kapuram ublay amen Tungi doi ko pa jungi bahab neng ka jungo ko buram kalong shemi atrai nyai ngo yemi atrai ba melong ublay jing ublay ba try nyai ngo yemi atrai ba mela ai la yangi kum ki hep khna atrai bangila bon rakhi atrai yakni ka children's week ba ka children's sunday atrai nyai ngo yemi atrai wat hapdeng ka jing sha khangdam atrai ka arsnem atrai mela aprila pelinti yangi kum ki hep atrai bangila ban shakri yemi atrai hakni ka yeng kap kentang ka jomi atrai ni kerpat yemi atrai ka jingdon ringkat jomi ban ngi atrai hakni ka singi atrai kumju atrai bangila ban yo atrai ban shakri yemi hakni ka yeng kap kentang ka jomi donum don ringkat atrai bat ki nong simenta baro atrai naduk ko pule ka ketien ka jomi kinong elam jingwai kumju atrai ya inong kren atrai ban saai ka khubor ka ba nak ketien ke jong me try ke balong ke ban pensan ban penjanai try yang ikum ki hep kena try do ai bor yang i try we try kumju try bengang lak ban syakri men we por sipat do don kat kumju try ki jiseng ki bangin sependap ni kam hani ka singi bor singi try bengang lak ban yo ai ke bor na me try kumju try to sngo bat sengap try jing kepat ki berit jongi try kum janga syakri betrat bat pop try ni dem ret kemat jong me try tak ni hibo pan haknis amen Tong pau je sungguh imis yarmon nang bet imis in dalam portu komju igni ki hab ki baret plai ka Bible station komju ri Mr Rex Carlos dan mon bila bu ke jing tuai to boleh nang kerku hakikam ki jam ki jong pi bat ki jing puli ki jong pi baro tematapan ni osngo nang jing pen bena na i astan jangan sekretari jong jing sekena bah dia kata ni belum ki jing aingu pandal ada belum ki jing aingu kerpat di teman pesan elek ki jongi Mr biju momen berkentang ki jing aingu Tengin di pendem hak jing tuai ia berit baru hoj kabrip ki kemat ini pendem hak jing tuai kumni par au boleh buk pau jongi wadap ya kemeneng sejerong ke khandau setabian utrai kimet utrai jong mensim ki jongi utrai jong ke kambot utrai jong ke balang ke jong me able bisnai kumni wan dem kemat ke khet ke jingi snai ki jong me hak ni ke step jong ni ke sngi ke bakrau sngi ke bagentang ke jong me te kopa ngai ngui me au boleh bisnai be me alam yang ikat ni ki kon hep ke borit te kopa yagi bangin kiu hak yeng ke jong me ke belate kenang bangin syakri bangin yero bangin penemburom ke teng ke ba em ke jong me au boleh bu pau jingi wan pau kemar khet ke jingi snai ke jong me ya rap au boleh bisnai lomba jong ni ke por bangin syakri ya me te kopa bagi awai pegawai ke benta bangin pendep te kopa kan long pediang hun hak kemar ke khet ke jingi snai ke jong me
bat kum ni au boleh bisne nguan pau khmat ka khet ka jing isne jong melam ba jong ka por ngai ngoi mi au boleh bisne bem lo ringkat ba ka jing sang kena apola ka balang te ko pa hakan ka tiau hi baro ka wei te ko pa ngila pen pendep iki program ke ba per kum ka jing sang kena te ko pa ngimat ke jing kerku ke jong me ngimat ke jong ringkat ke jong me te ko pa ba mem sem no yang au boleh bisne kum ke khon hep ke barit te ko pa ngidana po ka jing kedup ke me ba ka jing alam ke jong me te ko pa ya rap au boleh bisne ba ke baro khoi ke bangla pendep te ko pa kena long ki pediang hun nak khmat ka khet ka jing isne ke jong me bar kena long au boleh bisne ban tei banang ya ka jing im ke jong ikum ki khon hep ke stan au boleh bisne bagi nang san nang mer au boleh bisne ha ka jing tip ya me boleh be im bar ba shisha bar ha ka ni ka por au boleh bisne lamba jong ni ka step pat ngidana ka jing ke jong me te ko pa ya ka bangi rokhi ke ni ka children Sunday au boleh bisne kum ki kon hep ki barit trai kan ngai ngo imi au boleh bisnei memekren yangi wei pi wei tikopa no do dang hep ki barit badang rit kum ni tikopa bangis ngau tho ik dan kam ye kame boleh be em bad be cha ka jing im jangi au boleh bisnei ngilong tang ki hep ki barit ki kon kena ki barit ki bam dang dumna ki cham phang ki tien ka ba em ka jong me rengi tip scam tikopa balangi wat ka khmat ka jong me kita ki ba em bat me ki ba yat bat me tikopa me men persat bor me men yalam tikopa wadalang tang ki hep ki barit au boleh bisnei ya rap yang au boleh bisnei ngadua ya khmat me ber IT au boleh bisnei ki nong ilam jong ka kham tam te ko pa men pencai bo ki ban yalam ki au boleh bisnei demen sim ba khoi jong me bakin ya ya kalenti ba kamon ka ba khoi ka jong me ai ki ka met ka ba khoi ka ba khia au boleh bisnei ai ki ka jing start ka jing sempang kuno bakin yalam ki kon hep ki beret kat bagi sing ki nang ya kham tam ki sngi ki ba ek ba tan ki mangi im ki por te ko pa ki jing persoi jong man ki ba bon te ko pa ki ban man telep ki jing im dangi hikai yang ya au boleh bisnei kum ka tin ka jong me ka dap maha lah hikai yang ia boleh bisnei ke ba me ong tu ba bangin hikai ya khuna na do padang ret ta tiu nu kan riak no wat andau larang ba au boleh bisnei ya rap yang itrai kan rat ya rap igi noi lam jong me au boleh bisnei ki blong ki noi ki da ba ka kam ku jong me ko pa ya lam ki de sim ba kho jong me persai bo de ki au boleh bisnei long reng kat bat ki da ki de ki pelai ki jema ki man sau jing pang ki sistem ti ba kanang ba ka kam ku jong me ti ba kanang kiu na ka snem sa ka snem ba ka ni ka por ka khlimat au boleh bisnei ngawan dem khmat jong me kum ju trai kan dan sa sisien pat lambai syakri jong me ya melawan kani ka por wan lam kani ka jakat ko pa au boleh ko pa jangi ngan pau khmat ka khet ka jing snake jong me da ka jingai ka scam ti ko pa ba ko me jolong ringkat bat it ko pa ngai scam ba me long ringkat bi kani ka klemat au boleh bisnei bin ai ka tien ka ba im ka jong me au boleh bisnei ngan jingai ka scam bat langi long tang ki hep ke boret ti ko pa andre rap au boleh bisnei ba tien ka jong me kan rung na do ngidang ret kum ni au boleh bisnei bagin nang san nang mer ti ko pa long lem ba di syakri jong me au boleh bisnei pensum persle i men sim ba ko jong me ti ko pa ba ka ege ban mino nak sentur ka jing ilang ka bor ke jong me te ko pa ni shani aban IT ke bro eksangti klan bor ke jong me te ko pa u boleh jong i bam je no angi por baro u bam jukan tai jing doi jong i bat biaya sngo yang ngi skam men pediang yang itu ko pa ba jing syakri jong i yang akan long pediang hun hakmat ka khet ke jing snai ke jong me ba ni ka por khlimat au boleh bisnai ngon ban ai ban bo ikini ki jung ai ki borit ki jong i ti ko pa ho au boleh bisnei ki long ki borit ti ko pa ban ni jor ba jing kerku ba me te alo ka jing im jangi andai ngi scam ti ko pa ba sono ba ka jing sang kena pun bon kami ki lemata ka burom ka jong me ai ki long ki bala kerku da me bar ki bala pen crowd ka bor ka jong me ti ko pa long lem au boleh bisnei bang sa jong jing sakli ki jong i ba ki ni barok ngi IT hagi sang ti klan bor ka jong me try ba long pen im jing Jesus Kristus ngapan ni barok mentabah la kertaru amen. Oh, aku boleh asisten general sekretari nama tadi tu kijung penbena, kumjuk inong lum jengai ngo pakam tamru i mesti miju momen bila pun kentang kijung ngo. Teman-teman pengini asngo no, eka way ke special item ni kun kena coka balang jongi, imes Natania El Nongpir. Shayaki,
jing im jong ni jing shai barit jong ung en yai pin i shaya ki bakin wan hanga na ba chong ki long ka hi ma kip nang shaya ki bakin wan hanga na ba chong ki long ka hi ma kip nang donut bas ngorip ai kan don hangi nuk sa ba bha u trai ngin yai pin i ban long kum sha ra khang ni ha per thei u kwa ya ngi ban long ki khon u play shaya ki bakin wan hanga na ba chong ki long ka hi ma kip nang shaya ki bakin wan hanga na ba chong ki long ka hi ma kip nang nakabinta ko buram play amen Kublai Shibun, Miss Nathaniel don upir itu kejing ruai kejong pi. Kapal ong sya ki ba wan hanga kumba ka team children's week ka children sunday ka dei ba menta. To blai ndang ker khu ye pi kejing puli jong pi kamta ka sap ka pong ka ba pidan ka kejing sakri yu blai. Menta pan ngin poino skoi ka benta ka ta ngin yo snow ka tiang kejong blai. Na i Mrs. Blasuk Warji badai nak belang malki kong ipedang subhai pi kum kerja sang kena akan step bapilak pelak por kenang ban penia dan dekat ban ngi akan sengi dekat ru ba ikhu ni jong pi ti kum ke jing pen kre tungan snok tilang ka jing ruai ka ba sau po tang nak jing ruai kenaren ka jing ruai ka ba sau po ka ketien jong belong ka syarak atrai jing syai ka lenti jong nga kum kulur peting syan ka por man miet kaya lam men sim jong nga por lai tali khot bat chorus Tin jong milong kasharak atrai jing shai hakalin di jonga kum klur bating shai hakapor men mir kaya lam men sim jonga ak tin jong lei ba phla show bakon manla jingkular balatho haka ya jing im jonga keshan bo kaktin jong milong kasyarak atra pan ai jing dengan manla kasngi langa shem jing e jing tin ju babu kashan ya lutang ha mehi aktin jong blai ba pla tin ba don jing ken show ba ko man la jing ular balatho haka ya jing im jong a kershan bor kak din jong milong kasyarak atron haka buram jong mi ngai ngashem rukas pa jingkur ku bakra me ai kullu
I chairman berpenyat yang kini kejing Syakri kini ke stamp. Kinong syarai juga balang bidon rengkat. Oh I pastor. But walai imdon kini ke poru. But baru kinong kit kam juga jesen kena ki hap ki baret ki udah ki khot jesen kena. But baru ki bidon lang kini ke por. Ai kejing kublai haka kerteng ke batyang tam kejong tribe unong pen im jongi uji sukres. Oh ingon rat ru kejing kublai nak balang ke bangangawan katang mun balang Malki Presbyterian kejing kublai nak ki khon hab kejing kublai ya ye kamtam ye ki khon hab bad ya kejesen kena ya kejing rakhi kejong pi ya ka children's week bad kumju ru ya ka children Sunday mentaka singi tenga pen pau ru kejing sngongo ba pila ibet bad ai bentalem yang a penyadon rengkat bad pi ha ka singi ha ka step ban yo ban sam ya ka khubor nak ka tien kejong blai hoi nga ngamlong nong wei shu ha kan ka balang ke jong pi ngala juwan ha ki program jong je sen kena ha kan ka balang bat kum ta ngam so nong wei shu le si bun na pi thu yanga le si don na jong pi phim da thu yanga te kum bangla batai nga de na ka balang Malki Presbyterian bat nga de ka long kmi nga don arngut ki khon bang don ki khun siru arngut te ukun chenrang jonga bat ilok bat I ki khon ki jong ki ru ki dot wan rengkat mata ka sngi ban wan ni shimenta ban ya senran lam ha kan ni ka jing rakhi ka jong pi ya kan ni ka children Sunday te kum ya ki khna ret hi nga suthu bala nga shukran nang ni nga tip hin me shong khop dai nam thaj dai shu ngap ngat kran nang ni te ngala pen kre hi da ka to ka ni ki dor ban pen EP po ketika LCD bat kum ju ru ka to ni ki dor ban pen EP ban wan ra ka ji kai na ka tien ka jong blai te ka ni ka por nga ka pat ba pi baro pen ye shong khop pen ye sha skor ya ka ji kai na ka tien ka jong blai bat mentangan hiar no nang ni na po bang kedan ka ba po khnang ba yo ban pen I ya kita kidur kidar lengba kani kejing itu khana kani kestem to kani kestem ngakwa man nalam shupi ya kejing batai khendian shapang kani ka bangin rakhi menta ka bangi jurakhi manusnem te to menta stang ka nusngi la yo ban rakhi ya ka Christmas denam te phi don nam ka jing so tho ka ai ka ni ka Christmas ne phi tang bala poi Christmas au la so bang la yo phong sapti thamai denam ha ne la up on your present denam ya phi up on your present ka for Christmas si kwa present nam te tu hok nga si kwa phi le kum no ban your present te tu si le kum no ban your present ka for Christmas ngam yo sngo che duai ban yo present nang ta da to I mai pa se ai present ni to tong nya pet kin men ta mo ka ai ka ne phi inam phi man nam to thanda khang no te jing khang dai kham lai reflection kan net tong am tip kita ba shong sedin ngangai pinyo I tong nya pet menta ngakwa ban batai phi khendiat chapang kan ni ka Christmas ka ai ka Christmas to hang to la tho ka Christmas ka day ka ta ka jing rakhi kamut bau rakhi mut kai pi su thu nam rakhi mun ngi celebrate dai nam ngi celebrate ngi lekman phi ru menta ka tayo baro shi tayo phi celebrate phi lekman ya ka tayo jong phi ki happy birthday bat menta ka sngi ru phi lekman ya ka ni ka sngi kerpang nak benta mut ka balong special ken bang rakhi dai ka birthday ru phi rakhi nam ong celebrate birthday kata kamut ba phi lekman ha ka por ba phi ha ka sngi birthday jong phi rakhi te ka Christmas ru ka kata ka jing rakhi ki Kristan phi dai nam ki Kristan hoi ki bobot bat ki bangai ha Jisu la khot yang ngi ki Kristan dai nam ki khot ki Kristan ki bangai ki we ki jat blai ki bon am ki jat nyam ki don ki Hindu ki don ki Muslim ma ki don ki we ngim khot ki Kristan tang yang ki bangai ha utrai Jisu ki khot yang ngi ki Kristan te kan ni ka Christmas ka de ka jing rakhi ki Kristan ban pindan burom ya ka jing kha ya u Jisu Kris ma ka jing kha ya u Jisu Kris bat ka bangi ngi ju rakhi ha ka por Christmas tong aku ban klipi balai bangi day ban rakhi la ne ban celebrate ya ka ne ka Christmas kumnong itip bangi day ban celebrate kumnong itip bangi day ban lek kemen ban rakhi Hato pulih hang to kini kena ki habarat pinaman pulih to pulih kini bayi hakmat pulih
namar ba kadai ka kubor ka babha ha ka ba ki angel kilapen bena ningkong ha kinong ap lang brod ha kasngi ba lakha ya ujisu to ka tu pilaban puli na gospel u Lukas na nong ba ar khat chipo ba khat we to kadai ka kubor ka babha bat ya kini ka kubor ka babha mde bon ya thu danu mde bon ya thu daki media na daki news channel mo ni hang ning shit pet ki news channel kasi ki PCN ki nosan hima ki batesi tang ladan jingjai yu pila pet news mentale apa YouTube dong ini ka news pila yo news Jakarta ngi pet news ne hakat por jong jisu 4 don mo 4 don social media 4 don ka news 4 don news channel 4 don TV ti don kambat badle ya thu ya kane ka khubor ka babha ublei ule kom do ublei upha daki angel den em si rwai em ki jingwai hak the herald angel sing si rwai to ki jingwai nei for Christmas ti ki angel ha ya ki kun ya kini kino ablang brod kidang shong halom kidang saat ding kidang modang up iklang brod jongki shumi kan san ka jing sha yang teh beneng mi kan san ka jing sha ki kendet ang ta ba mi ka jing sha jayu kum ta ki angel ki ong wat chat tiang bahkan ni kasngi hakasno debet lakha pi ya unong penem mo ya jisu nong penem mo de hang ta kita ki no up lang brot kila kemen hang ta kila tip man ta kasngi lakha ya ta unong penem pat kita ki angel kila ya thu ya ki lakha ya ha Bethlehem Judea te tong kwa man kli phi balai mau ne jisu pat balai bu jisu de khon jo bleu shong ha na du ba thau ya ka perthai na du kitab Genesis bagi bla thau ya ka perthai la thau mo kanu sni thau bleu perthai henriu sni de nem ta kemut ubleu pa nginget ha ubleu pa ubleu khon ubleu min sim ba khoi so thon nam pi so thon nam ka ta bang yong ndai pat bang mani lai ngut ki blai dai badon lai ha uwe ublei mo lai ha uwe ublei tong asu kwa example pi kani ka ti kadon ka nutli simpria santli simpria ti pinong santli ka ti pinong kumno kawai ka ti ndai tang badan santli simpria tamut kini simpria baro santli ki don kam ya ka jing don kam jok ni ka ti kawai ti ublei ru don 3% tamut ublei pa ublei khun ublei sim ko tang badai ha uwe ublei ma wat dom so thu bakla ban ong ba ni mani lai ngut ki bleng ni mani lai ngut takamut 3% tang badai tang uwe ublei to ni mani ya uni ublei ti ubuan long briau shan siapa perthai takamut udai ublei ukhun udai khun ngi dan pa ukhun bat umun sim bakoi tang ba udai uwe ublei to balai ni wan long briau shan perthai to ngan pni phi kani koi ka dor kai ka dor phi ka dor jong kai jongka dor jongka perthai nei jongka perthai jungi bapelun but phi nam kiti ki map ka kari Afrika kari India kari Europe kari Asia America dai nam phi nam kiti idak bapelun bayong hang tai manu bala ban ya thu yang mut ayu kiti idak bayong kadai kai kidak bayong kita kidak bayong an ya thu ya phi pen mom tong nya pet chwa ha ka por bo bleu thau ya ka perthai bat yo brio ke yite adam bat ka em ki de gi brio ki baning kong ki bo blei u thau ha ka perthai to ha ka por bo bleu thau yo adam bat ka em phitem na mu a ya ki kan ni ka do anot ka ba khoi ne ba jaklia kan ni ka khoi ne ka tiet ka khoi nei te to ka khoi kan ni ka do anot ka por bo bleu thau yo adam bat ka em dan iwe du jing tiket iwe du jing dum te ja yu la ong ha ka ta ka per eden te phitem nem ka im ha ka wi ka singi kadang ya jang tak per eden bat ha mar ba kadang ya ka long ni jing iten nat kini ki so ki pai ki ding ki se ki bo bleu thau hang ni pok per jing iten nat ngai ro yo blei bo ba iten nat handai ha ka ta ka por la wan par iwe hang tau ding pi ai ni sen dai de la wan par hang ta pok per eden bat ile akum no te ka em ka ta ka por kim pat tiang tu yu sen no mo kim pat tiang te hadin nang ta ka em kadang yai kum ta ini sen ni lak ren ken ya ka em ka em ka pet ko mano bakran kum ta manga thi im sen ka em ko ong pi wan sen no kum ni
sen ngamot ban kangka wanya songkai kren itu kena bat pi keng oh hato itu se em kini kisok kan ne kan ne jing internet hang ne hak per dan se mo sok bu play ong wadam te ka im ka ong ne mu ong bam tang batang no ni we udiang em u blay ong ngi wat bam ladang ibam ngin yap shisha em pi pim yap u play should talk em pi u blay um ju thok u blay du ba hok ba kuat ngap senen batai manga u play em sa ep ban bam ba pitang shu bam pin sa start kamu blay ha ta se mo oi em pi na em te ban bam u blay ong da bam ngin yap kabreu biet ong bam te pe jing ni bang jing sau hun bam pin da bam pin sa start kamu blay te ka im kala perkat ang ta kala pet mo pet dong dor kala pet yo tau so ni ka pet ong bam nem bam te ka ong tongan bam la ka bam o so mo kala shim yo tau so pet in tu dor kala shim kala ket yo tau so wei ba kala bam yo tau so masin bam ini bisen mo badai syaitan bondong ni bisen langat no kan bisen dia kan ka im lu ta ka por ka le chu adam ko adam ong oi boleh pet ko ni so ani jing bang jing sinyam kin bang tu so you tu pa bam tu ba ong boleh yang ni wat bam pa bam itu hoi kan lele pet bisen ong na bam ngin sa start ko mo boleh film ko se ka pa ban start mo boleh tu adam ong yo yap pet sing akan yap pet ngolah de bam ni kepan dia ba dia na ai kan je wadam ru ong othraim lele ka im nu kham yap ta thraim lele ti u bam kan ye tau so tin jayu marsin bam yo tau so ka tu ka do nuot ka bang ong pi kan ni ka do nuot ka ba khuit ka ba u bleu la thau mo ya yo adam bat ka im man don me ka ba khuit ka ba sngur bleu ong wat bam lu tu dieng jo ka jing tip ya ka ba ha ba sniu te menta man chua ki tip be tang yo bleu ya ka ba ha ta u bleu ne marsin bam along kum no la tingit mo ngim dei ban pendon kam dekak tin yong ngamar ba mo ki don ki briu pet menta si ong em jisu ye ja borok ki khna red and yellow black and white the black ka dei tang karong mo black namar ki don ki jat ben riu kum mo kum kini ki black african su ki ba black tingim dei ban ong black ne ni ban ong ba ka tingit ne ka dum ti ka don no jengi ka dum no kan ka dum no ka tingit no ka rung no kan ni ka pop dia ublay pat kwa gan nama dakan ni ka laka ka dum kan ni ka pop myo su banya keren ba ublay myo su banya long parlok jan ba ublay umon keren su adam ma de ka im hang tap ok per eden dia namar kata ka daw ngi kum ka to ka dot mangapen ip ning kong ka to ka ni ka percay pet la rung lut ka pop now adam ma ka im baro ki continents ki badan ba percay la nang kha ki brio ka don no ki brio baro kala tingit dot kum ni kala dum kum ni ka jing shai jong ublay kam don shu ma ni don kam ni ka jing shai jong ublay kam don shu kala tingit te ublay la sngo si ka dei hendai kwa pat ban be yang ngi la ni ban penjat yang ngi la ni ban pendo yang ngi ban le chepne ula ong ka bai nong jo ka pop kalong ka jing jam te ka emo adam no do takasni ka bor ka met juki kelas nang tuan telot kelas nang ban nang temen ban nei ublay la mut banum temen yang ngi brio nei badon ka ni ka pop kila nang temen no ting ipet ken ublay namar ba uiet palat yang ngi kwa yang ngi bangin jap in le chedujong te ule akum no te pule yang akan dikat bom ju good very good ke tu ka dekat khot ka mangi ban la lendet ka bakran bar ya tho yang ngi bau blai u ye ja ka perthai u ye ja nga ya phi kwa bangin le chu jok u kwa ngi ban dan bat u
ban yo ya ka beneng bat u te kumta u blai u lapha elau khun balakha marwei ban don long briu sha ka perthei ma beneng ong piu jisu na beneng u wan long briu sha ka perthei pine mu jisu lakha hai lakha hapo Bethlehem Judea hai bat kha hapo yeng sim lakha hapo sing o hapo ka hapo ijakai berit bah hapo ijakai berit ngaken mau ngarung ala yo banwan cepo Israel ngilik pet kitu ke jaka bakha jisu hab hiar cha hapo sto shakrum ijakai berit bah lakha jisu hangta te lakha ka jinglong red ka jan ka nap rumdan pitem nam ka gi ong no la supen sop de ki jan ki ba jot ngisi arwah em tu jinwai la sop de ki swadling klo ta sop ta ka jan sop ta ka meri la pen sop jisu la pen thia tu sing oi namar ba la jisu wan long bri shak perthai tengah kwa man kali ya phi menno lakha ya jisu dan betep apa man kali ka ne ko ai ka jing shisha ar pusan tarik nei ni rakhi Christmas kadai shisha sikhau jisu kadai shisha na kam dai kam dai dai buat nang ngim tip nginang mut pakadai shisha kasin kha jong u jisu de to menta menno las dang ban rakhe ya ka Christmas to ka jing rakhe ya ka ni ka Christmas ka ni ka ar pusan tarik u December kadai na du snem ar spa nyo pu kundai edi na du snem ar spa nyo pu pra edi to nginya pet menta balai ni rakhe ya ka Christmas ha ka ar pusan tarik December ngimtep te menno ublai shimsha ban pentep ya kata ki bon ba ki scholars ki bon ba ki bru bastat ki ba puli ka Bible ki la batai ki ya thu ba menno la khai jisu ki la khain anta don ki ba ong ba de March don ki ong ba de September te minta pat hang ni ong de arfusan tarik December ngi rakhi ndai ngimtep tikna ya kata tarik ka bala kha ya jisu namar ba jisu pitem nam ya nga ya phi ngi sedang ban long brio por ba khai mai de nam bakha imai phi seperti bio la khai ni la yo klung ntai ni la yo klung cendang de kata ka por baka sedang ke jing em jungi ne jisu klam sedang te ke jing em jung bakha na ka po ka meri jisu long na bom jukut chabom jukut ulat don lupa ladu menshwa ndai ka de tang ka por ka ba wan long brio seperti te na kata ka la da ong ba kata ka sikha de jisu ta kemun ngi ong ba jisu sedang nang ta sedang nang ta sedang ha ka santer Desember la ni sedang ha ka nunggu tarik jisu de ulat don nadu menshwa usuwan hiar ban wan long brio syakani ka perthai te to pen mentang ini pet hak itu ki por kini ki nong rom ki basen charu ya kri Israel ta por ki jurakhe ya koi ke jingrakhe ka baki khot kata ka Satan nelia hak ka baki pendan burom ya ublai sngi pi ki bon ma ki brio ki bamane ya ka sngi ki mane ya ublai sngi bat kata rek nado ar khanyo tarik u December hado ar ku sau tarik December ki rakhe ya kata ka ba ya kata ka baki ong ka Sol Invictus bat ki mane ya kata ka jing ya ublai sngi te ki dan ki pagans la ni kinong mani blai thau ha ka himarom te ha ta ka por ka balang Kristan ro kala don ki himarom ka balang Kristan kala don mo ha po Israel te la khle lang bar kinong mani blai thau la khle lang bar kita ki balang Kristan la khle lang te henre uni Konstantin uta patsha jo ki himarom along Kristan bat ukwa ban penduk no ya kata ka jing mani blai thau jing mani yo tau blai singi la ni ka blai singi te na kata daw usyem bat ujiet ya kani ka arpusan tarik ba kita ki brio ki basang ha ka himarom kin rakhe no ya ka sikha jong jisu ukwa ban penduk no ya kata ka jing rakhe ya utau blai singi ki kwa ban rakhe no ya ka sikha jong jisu te kata ka de ka jing batai ka we ni ki jing batai hoi la de phit puli ki we ki jing batai ki bon bha nei tang kata ka we ka ba batai ya kani ka jing penlong no ban rakhe ya kani ka Christmas ha ka arpusan tarik to haba ka hima rom ba tang la batai phi kala shem ya ka balang Kristan kum ka nyam jongka hima ha ka spas nam ka basau kala pen kala ka jingle nyam Satan nelia Sol Invictus ka sngi shuti ki Kristan tilapan kala no ta ka sngi daga jing mani yo blai sngi ki penlong no kata ka jing mani ya u jisu ka sngi shuti Kristan ha ka ki pendon burom ya ka jing kha ya u jisu ka ne la se ka long ba ki kwa ban pendam no ya ka jing le nyam mani blai thau ha ka ne ka sngi to kata ka de ka jing batai na ki jing tho ki banga ngawat kata ka de ka jing batai chapang kata ka jing rakhi ka Christmas ka to ka de ka dur jong ta u patsha Konstantin
to menta ngakwa ban ke batai pa ipi khindiat chapang kini ki Christmas symbols ka jingmot jong ki dak bat ki rukom rakhe ka Christmas bon ki dak mo menta la poi Christmas fit bu yu hayeng bo Christmas tree bo cloth dai nam bo mistletoe ki decorations tong nyepet menta ya kane ka bon ki dak bat ki rukom rakhe ka Christmas ki don la ka jongka thammei la ne nang nu ki sedang na ki rukom rakhe ye ki bom nget ha ublai uba im te tong nyepet menta Topet kita kidur si dan nam kita kidur apa yang juk people bayar rakhi Christmas. Hatu kini kita kidur kiba sakhi lani kiba day kerpang nam tak Christmas. Kidan nakki kiba bon kipriu kibo bat ndai ka bangakwa bat ong ipi kam day tang ban chubu dor he kini mengindak he Christmas. Kadai ya ujisu bandan haka dok nut ka jumitong nya pet chamenta ya uni u ya wai tai u Christmas tree tong Christmas tree to u Christmas tree udai karong ayo karong green la ni karong jerngam dai rong green ni rong jerngam haba jerngam ki phalang ki ai ka pau balong kumno tondala brown u selamut kumno la yap la terkhong the green pan mut ba em ta kamut ka rong green ka sakhi ya ka jing em to ki deng jengam ki long ka dak joga jing em uni Martin Luther ula pen itho ya ki ha ka Reformation Church mo ta Martin Luther balong pa jongi ki jong ka balang Protestant jongi mo bala mi no na ka balang Catholic balong pa jong ka balang Protestant jongi upen i kum ka dak jong ka jing em ha ukres ula walam ya deng jengam ha ka long yeng jong u ha ka wei ka met chwa ka sni Christmas kane ka long ka wei na ki jing batai ba menno las dang ban bo your Christmas tree bat ki ong ru ki sedang ha ka ri Germany ban bo ya une Christmas tree to how Christmas tree pa shit bo ki ai ngibo ki decorations ngibo ki lights nai min shua pat kim padan ki lights ko madan mangi ong ki shit wa daki mombeti to ka mombeti ki long ka dak ka ba kedau bau jisu ulong ka jing shai jong ka perthai meneng ong ipi ka ni ka do anot ka ba khoit ka dei jong no ai mano ai u jisu balong ka jing shai te ka do anot ka ba khoit ka de ka do anot ka ba shai te ki jing shai ba ki sharak bat ki lights ki bangi bo ha ki yeng ki sem jongi ha ka por Christmas ka kedau bat kalong ki dak ban kedau bangi yat ha ka jing shai jong u jisu to ki jing ai sobha ka mangala kli phi menne phi kwa na man your present for Christmas hoi te kine ki present hang lan hang ni la ong ki ka jing ai sobha ki long ka dak jong ka jing ai sobha jong ki real start ha ba ki let ban mani ya jisu phi kin mau ki ai kum to very good ka siar ka mer bat ka jing ubi kito kila ai ki real start ya jisu ma ba ki let pet ya jisu but ngiru for Christmas ngi kwa ban your present ban ngi ai present den am hande ka jing ai ka ba kor dor tam ka ba bleu ai ngi ka de ya jisu ba wan ban pin em ngi ki ai ki jing ai sobha ki bangi pat ngi la ban ai ya jisu tongan kli phi ki ai jing ai sobha phi dan am ban ai ya jisu phi dan am kai tong ka donut very good to kan ni ka donut jongi meneng ngal ong ipi na ka ba khoi kala kala tingit phi uji su tre na me kan ni ka donut ba tingit tre tingit don kam ya donut ba kum no uji su u ie jengi wat langi don kan ni ka donut ka ba tingit ru ngila na ban lai chu jisu da kan ni donut ba tingit ngimla ban lai chading phna bala yap uji su nam ta jongi ula yap halor ka ding phna ula play ka snam ka basau mo ka to ka snam ka ba ai jing im ula le ngilet nem ka ding phna ngila na ban lai jak nyong tra jisu ngi wana ka jat ka ding phna pe chu jisu ko ni ka do do jonga menjua ga ko khoi ti jisu menta pa kala tum kum ne ti jisu ngale kum no amla chu ti jisu bu khoi asa ta sabon num khoi sa tu safrum khoi adi da ko am chi bon num khoi tra jisu ngale kum no jisu nong kira tahu tu kada no betin tu ngam tre un le ngam tahu jisu nong kum no nong wan changa de ne men taka tim chu piong sha iki khna ban wan changa uji su sha ya pi ban let da kan ka donut batngit tang ba kwa pa ba pin shong sa ha kan ka donut ka batngit ken
Kindalat chu Jisu upediang nya pi dekan do batngit tang ba pi ong patra Jisu khoi setra ya ka do jengau Jisu sat dekat senam jong u kan dal asat ju Jisu dekat senam ke jong u ka tu ka do ka batngit ke kelab ya do ba khoi laki pop jong iki saw han han mo kin sayo lek kum ka yor sat u Jisu mo la ka do jong ka dum ka tingit sat u Jisu te dak kan ni pat ngiyo ban don ka do ba khoi kan ni ba u Jisu ong to ken menta ngala pen khoi ngala sat ka do jong pi pin adam yang do jong pi chirwai nam tu jong Christmas to one ha ki do jong atra Jisu chirwai nam tu jong ha wan ha do jong atra Jisu don jaka ha do jong ande te kamut kan ni ka do jong pi ka ba la sat u Jisu kan ni kan ni devan ai ya u Jisu mo to Timentangin pet yakini kidon sekini bikyong ki holi lani ki sok Christmas ki bangi jusi ki yeng ki jongi ki badon ki sla ki bathar pinak ta ki tu ki thar tu ki sla kumta yakini la jushim baki long kadak ki bakdau ya ki sha ki ba ukapan singat ujisu kadang ngideng ibu sok Christmas ni tuat ni kisla ni ken mau ken oh Jisu wan long breu usha yap halor ke deng phna bat udan usha ubathar ha kapan singat ba u Jisu usha sitom nam ta ki pop ki jongi to misal tong siwa nam ha jingkhang yu misal to to dai uda balaju penan kam ha ki por baki nong rom ki laju ong balaju penyasup ya ka jing yesun da ka bayang ha po uni misal to ngi kum ki kristan pat ni de ban yang hatrai u Jisu u balong us em ka jing sup ngi pat ni yang ha po jong no ngi yang ha kjat ka ding phna u Jisu kan umisal tu ngi shubu hendai ngim dei ban penlong ban manie ya kitu ki dak ki bangi bo ngim dei ban manie yo Christmas tree ngim dei ban penlong so important kim dei ban penlong ki baki breu ki yo ikino oh kini ki kristan ki manie yo ding Christmas tree ani ki manie yo misal tu ani ki manie ki lights kitu ki dei tang ki dak ki ba pen ken mau yangi ya ka ka ba u Jisu ulong tito Jisu u a yangi ya ka jing penyesuk ngi dei ban yang kejat ka ding phna ka jong u to kini ki Christmas bells pat kilong ki dak jong ka jing pen sawa ya ka kubor babha jong ka jing wan long breu Jisu meneng along ipi manu ba pen sawa ya ka kubor ki angel dai na benang ki putura dai ki put ka turoi ki dak kitu ki shepherds kitu nang ablang rod ki ong ka ne ka sila kai pi nong penem tem ki Christmas bells sa bangi asno ki sawa ngin kin mau ba oh ka kubor babha ba Jisu wan long breu shaka perthai to menta uni Santa Claus hendai ngim dei ban ngat ya uni Santa Claus ka jing pendon kam bakla ya uni Santa Claus ka along ka balak palat mo ngakwa ban pencai pi hang ni ngam tip kan ngut na pi tip ban hang ni ngong kum no Santa Claus la ne usain Nicholas la ong bau dei tau bishop ha kawai ka balang ha Asia Minor udai bajule ha ki beduk ujule bo pisah ki jingkhang badu tap yaki ha ki muja udai tang ubreu uni ma utau Saint Nicholas usile le ha yaki breu dei Jisu la ne dei manu supernatural mo superman dei tau dei tang ubreu ba immen shwa ulet le ha yaki breu ki beduk to minta uni Saint Nicholas ulayap no ha kan breu tarik December lai spa sau phau edi bar hadien ba ula khlat support kan ne ka tradition la ne ka rukom ka ba ki khna ki ju tho shi thi sha u ba kin yo ye ki jing sobha jing ai sobha mo ki nak suki ba ki sapen penlong yo tau Saint Nicholas ba undai utau Santa Claus ba ki khna ki ngat shisha ki oh ba wan tau Santa Claus na North Pole oh ba wan rung na tos khana oh ba wan kum takam kata kam dei ka shisha ngi kum ki kon kristan ngi de ban tep ba Santa Claus dei ubadang dan hado menta udai tang utau breu ba immen shwa ba le bhai ki baduk dan shwa menta udai tang ki jingle tradition na ne ka rukom kumta la sedang ya ka jing pendon kam yo Santa Claus ka por Christmas ka jing shisha ka long bo Santa Claus don shisha hendai la shudyam da ubreu ha ka sut ka basaw ban pen ken mau ya uni ru khoj kan ka dai tang ka jing riam sa uki breu man ken mau yo tau Saint Nicholas dan benta ru em bat u Jisu tina ka daw ngai la di shimet ngam ju encourage than ya kan ka jing nget than ha utau Santa Claus yo dai pen ban u Satan with Claus nenam Dong Santa Claus, he might be Satan with claws. Claws pitip em dikiai, kitersem. Mo nakata kadang ni day ban long ki bastat, day ban ong ang tho shi thi shu Santa Claus.
what you thought she teach Santa Claus ne kwa present thought she teach ime ipa la ni duai hau jisu ban yo present ha ka po Christmas ba ban ai ngo bau jisu balawan ban yap nam ta jongi ka donut batinget ka jongi ba un pen khoi da ka snam jong u bangin la ban yo pat ya ka donut ka ba khoi tongin pet menta yo klor Christmas pan u klor Christmas u de u kdau yo klor bat ka Bethlehem u balong ka dak jong ka jingkha yo jisu udah itu keluar bagi real start ro ki bot na do rimingi ki simpor hadu arsnem ban poi hadu nadap jisu arsnem ki sepoi ban let ai kitu ki gives ban ai ka kitu ki jing ai sobha bat ki bot yo ne keluar to ka sing ot ka kedau ya ka jingwan long breu jisu ha ka jing long red ma u jisu simwan ku musiem u patsha uwan ha ka jing long red to hang tu pat pet ki angel ki dai ki nong pen bena ya ka khubor babha jong ka jingkha ya jisu tu bangala ong ipi menemo ki wana ka good news ka gospel ka dai ka good news to menta pet itu ki riu start pat ki riu start ki long ka dak jong ka jingwat ban mani ya usiem bat ka jingkha ya jisu dai ka jingkha ya usiem jong ki sim balai kini ki riu start ki ki ba yo ka jing start ka bamayan maki one I ka give ki ba don usiem bala kaya usiem pikan mau em herot upin yap lu ki kelung ki ba kha hapo kata bala ba hapo kata kapor ba kaya jisu penyap lu ki kelung unak namut bala yo ban penyap yu jisu hendai ublei ula bore ya jisu bat sim yo ban penyap to ki angel kilong kata kadang jong ka jinglong la kloi ban jubab ka khubor baki angel ki wanra to ngiru ngidai ban pediang ya ka khubor jong ka gospel uji Yesus Kristus ka khubor Christmas ka khubor jong ka jing penem ka khubor ba uji Yesus ula wan ban pen khoj ya ka dok nut jongi to menta ngakwa ban kelipi namar kata kadau ha kan no ka dor ngidai ban rakhe ya ka Christmas topet yang tu tepuli yang akate banding kong da ka ba mani bat le kemen hau try mdai ban le kemen ban nyetem de jingwai perthei ha mdai ban tem de jingwai disco kibuan kibriyo ki wasong thu bakla oh ambit Christmas ndasngi ui jolut ndasngi party hin jungi de ban le kumta ngi kum ki kun Kristan ngi pen so si eu jisu la dangi le kumta ki don ki Kristan ki baba pli kim don ka jing so tho ki le kumta ki Kristan ki bom julet je sang bah lani ki Kristan ki ba embet ka ba man ra poi met Christmas o shibit party hin jungi ha tem de jingwai perthei tem de jingwai disco tem de jingwai Bollywood ha jingwai Hindi ha shat twist jisu un sngo kumno un sngo si namar kata kata habangi ni lek men ni mane bangi wan cha kayen jo bleng ir wai ken ki jingwai ya ro eu jisu kata ken gapen kemen eu jisu gapen kemen ni ngiru ngirwai ni rakhe da ka bangi ai ngo trai jisu ku blai shibon me wan long brio sha pertai ku blai shibon trai jisu be mangi bala de ban yap bala de ban le chu jok me wan long brio wan pen im yangi da ka bangi pen pau ka jing ye jau blai ba ka jing ye para banget ni ai ki bedok ki basitom ni let ban ai give yaki da ka ba ai ki jing ai sobha shau jisu ai ki bom la ban siu keliang tikine ki dai ki bangi kum ki kon Kristan ngi ban le hoi ni le kita ki decoration ai tang bangim dai ban bo too much importance ki decoration ha bangi pet kita ngin ken mau ba ya u jisu ki bangi le baro ki dai ban pen ken mau yangi ya u jisu mo namar ba u jisu la ai yangi pe ngak apa ni piang ne u jisu la ai yangi kamet bat kamet ka mong idon ka ni kamet ngidon ki khmot ki khmat ka skor ke e bangin sothu e ka saudong saukon ngidon ru ya ka ne ka bangi ong ka sol ka jongi em ka bakan thup ya ka jing perkhat jongi ya ka jing sngow jongi ba de ka bor jongi ban jiet ka ne kan ka la jiet ya ka iftem kam jiet ya ka ne ka dok nut ka bakhoj ka jiet ya ka ne ka banga ong ipi menne ka bat ngit ngilale ka pop te kan ne kan ka bau jisu wan long briu ban pen khoj ba ka ne ka dok nut ka bat ngit kan yo lai ka dok nut ka ba khoj kan ne kan ka bau jisu wan bat ngidon ru sa ka ne ka wai ka ai ka spirit ka jungi ka ne pa de sim ublei ula persat hu adam dai bat la kelalong ujing thau ba em bat kan ne ka spirit ka kwa ban duai ka kwa ban wa deu blei ka kwa ban mani eu jisu ndangi pat bun sin ame kan ni yong ai chong kendang
ibu ya kani sekendang bat ngi pensngau tang kani kani pat ka ong aya ngakata ngakwa bande pop ngakwa bande kata kwa bai bande ke ibu persya ka monju ublai na kata ka daw ngi deban IT ya kani ka sol ka jongi ka bakan thop ya ka download ka jongi syau blai bat kum ki kon kristan pat ngin yo bandon yo tau so men sim ngakwa ban pi kani mentan ngalap pi Uni ubriau kan pengalap ni pi dai tang ubriau bersupai kemne uni ubriau ki dan tu lai teli ki benta ki bangalap ni pi mentan ka mat ka soul lani ka download jongi bat ka spirit ka jongi kita baro lai teli ki benta ki bangidan mangingi deban IT syau jisu man la ka Christmas man la ka sngi kena mangindan ya ka jing iet ka jong jisu hangi to nenta syau mangan penkotat ngakwa ban pi pi ka ni kani ki ong kata ka wordless book karong iu kene karong yellow lani karong ksiar denam ha pitep nam bakani ka kedau ya ka beneng ka ksiar kalong ka benela kalong ka bakoj kalong ka bangi ong ro bakindon ka surok ka balas yang dak ksiar ha beneng ma kani ka beneng ublei ukwa ingi bangindon dengkat bat ha beneng henrei pitep nam balai ngimla ban dengkat balai kani karong iu kabat tingit kabat dum namar bangidon ya kani ngimla ban rung sebeneng ngila ban le chu jisu ban pan map ke mengongi pi mene ngila chu jisu ngiong trai ka dono jenga ka tingit sat daka snam bakodor jong me ban ondela sat daka snam bakodor jong me ngiyo ya ka dono ka ba khoj ban onda bangila yo ya ka dono ka ba khoj soitan yo su ban rung pi kidon kini soitan ngat ni pi kiksuat kidan kini kiksuat ini iwai ya ini ksuat jing dukhi ha si dukhi nam dan kapodam yo ya kabakwa ha lale dom ha larung ini ksuat ja download dale dom dale bitar dong imei ali sekun potre larung ini ksuat ha tengomot ka download jungi ka tinget te don se iwai ksuat am peningai pi se iwai ma ini iwai babishni ha sibo parlok jong pila yo tit cycle pi pa pi go ngaru kwa lang gum kata cycle imei ong ap sekun padan pisa am lang pisa imei sebtin thai ngabishni dong itu parlok ali senya cycle lang ban nga thai ngabom tre ali senya cycle lang bom tre balai ba bishni bakwa lang ya di habam pala imei ban pentin temne ban bishni iki parlok dai na banong itnat cycle jong pi tamam judai ban bishni kena kan thai ru sibo parlok ju pila dan tit barbie bi itnat pin bishni da pi bishni kemut larung ini suit da donot ta ka donot atngit pi buan ata ki suit baru ha donot jongi bet sei wei dongan pedi kijing pi hon ha baso pi hon so bishni ka donot dadan ba dan ki parlok ju pi badan karyam bakham bas ne bakham jrong lai kham habrin pi hon te kini ki suit pi ki buan ha baru ha donot jongi henrei uji su kwa ban ai ngi yo men simakhoi kani karong blue ka kedau yo men simakhoi Tingin la let chu jisu meneng ong PM ni let da ka download ka batngit ong tra jisu ka download jong ka tingit u jisu la pen khoi da ka snam jong u ni la yo ya ka download ka ba khoi bat ha ba khoi ka download wan rung umen sim ba khoi da la rung umen sim ba khoi ya ka download jong yo ai ka ni ka rong green ken ka rong green ka kedoi ka ai ya ka jing im Jisu ong awan ban ai ka jing em bat ka jing em bakerhai meneng ong ipi adam ba ka em kil abami tu so ublei ong da ka bayap pinyap sisa ka bainong jo ka pop kalong ka jing yap kila le pop yo ublei kila yap kila abami tu so hendai jisu pat ulawan bat ban ai ka jing em yangi ka di ka jing em ka ba green ten nak ka daw ha ka ni ka Christmas ni ho ni sit penon kam ha ka rong green ne ne po Christmas ka rong green ni sei ibha ba ka rong sau rong ibha de ne po Christmas ti kitu ki rong artli ba pi po Christmas simbai karong sao ka kedawi ka snam jisu basat gi pop jungi bar karong green ka kedawi ka jingem ka bangi yo ha bangi nget ha u jisu tito kain ka Christmas ka basuk ye phi baro ki khon jong kan ka balang hang ni pop mauro banganget scam ba kan ni jing hikai ka jonga ka ba khendiat ha kan ka sngi shapang ka Christmas bat shapang kumno bangin rakhi ka Christmas kan don ha ka donot ka jong phi badu blen gur khu ye phi bat na do mtak sni barakhe para bor ka focus de jisu para bor ladam yo jan thamai
mai rum lele la dam yo ka jan ma thamai ru ang niu jisu ru bopli mo sop da ka jan jot ma apo ching oi lele nga dam yo jan thamai ru da phi yo ru ka byang mu pin phong jan thamai la da phim yo ru lele wan be chi mani ma bat persang bande ke ba bha bat ai ki jing ai so bha chi badok ki bomla bat kham tam ai ya ka do not ka jong phi sha u jisu knang bangin don ya kan ni ka do not tingin da don ha kan ni ka do not ka ba khoi ni don ha ka team ju baros ta yo pilai la kai game sam pi don team nam pi don team to haba pi don ka team pi kwa am ka team ju pi kan job tingi ru ngin da don ha ka team ju jisu ngin yo ka do not ka ba khoi ka do not ka ba job ada pi don ha ka team ju soitan ka do not ka ba tinget le chedu job yo prize ka ba le chedu job ne da ka team ju jisu yo prize ang ban le cha benengken mo te to blame kur khu ya kan ni ka jing kai bat na ai khu ble ya pi kna ki kon hap jo kan ni ka balang baro bat nga kit bok ki riang ru ya pi ba pi yo result ajan yo result dah adon ni ba yo result oh to blame kur khu ba pin pass bha exam jong pi mi not bha bat kan mau bha ban ne tips ni man laga sni te to kai ni khap dep hikmat ni duai to nga kwai pi ban pen bot kan ni ka jing duai hadin jonga try jisu nga ai ngo ya me ba me la wan long briu sha ka perthai ban yap na ka benta ki pop jonga try jisu nga ju le pop bun sin nga ju kum thak kum bishni kum dukhi kum pihon bon try be e jonga ki pop ngale kilapan tingit ya ka dono jonga kilapan dum ya ka dono jonga hendrai try jisu menta ka sngi nga wan hak jat ka ding phna nga karpat ye me sat da ka snam jong me ya ka dono jonga bangan yo pan ya ka dono ka ba khoi try jisu nga ai ka dono jonga shame tu shong hapo jongka pendap dong men sim ba khoi jong me bangala ban em ka jing em ka badap ker hai bat ka ba pendan buram ya ka kerteng jong me ha ka kerteng jisu ngapan ngapediang ru amen token te to blem kur khu ya phi baro bat kum juru ya ka jiseng khna bat ya ka balang hi baro kowe ublei nam ta ka buram jong u amen to pilai sutu pha dem ikong ba ikai spang mình đơn có bật độ nốt bạc không nua bạc khui em đây cái độ nốt bạc tiếng đây đang đơn bạc tiếng in đây cháu hả để em cái độ nốt bạc tiếng in phai cháu Jisu bagin chuak bagin sat yang ida ya dono jong ida kasnam jong udai bagin dono khoi te kong pa jong sungu ya ku blai ru pi ta ki kentien ki jingkai ki jong pi ta Christmas kalong ke basai borong la isu tu ba sai sin pan pa jong sungu pi to mulai dang ker khu pi kam ki jam jong pi kam tam ru ka yeng kasam ki jong pi penang yo ru kamat ka basai baklain te kendiat nak liang ke jeng kena idan jeng ai sobha kum kadak ke jeng sim benta ke jong pi hakan ke children's Sunday ke jongi te kurpat toh kendiat kum ke jeng pekan mau nak try assistance ke tri la kum kelep ne bentang sing ke children Sunday kebalang kalau ai boring penongkam ya kan ke Sunday ke kerpang yang kena dan kerpat biang kena sobha ke jingseng ke besi-besi bapenyawan biang kum ni baro pai pi sutu bakla ya pi ong ke jingseng si beji ke jingseng ki temen ne kirang ba ne bentang sing yo bor mengi kena te ba ong children Sunday sai sin pat kenturu kimi pa pen kentulang ki khun ki jong pi pa sai sin pen wan biang menyadan lang kum ni bakalong ke jingsingan na bata ke jingraki jong ke children Sunday tinggal apa no bentak bawah jong jing sakri jong ni ke step na aku blai pi baro na duki organize nong elam jenwai bat kamtam ki nong sim benta baro ani ke step
Tengin penuai no jing syakri jong yunu kani kapor te bos no ketilang ke jing ruai ke pasau kendai bad adien jo ke jing ruai ngekerpat itemen besan pies karena yor bin bu ke jing duai lengkot ban pelait na jing ku penuai ke jing ruai ke pasau kendai tang na jing ruai kenaren ngilong ke kena baren kum ki keluar ngiting shan hapadang jing dum jong kami krik krik ngiyai ting shan borok ke khot pak chorus ke jing ruai ke pasau kendai Shine, hapling jing dum jong kamin, krep krep ngiyai ting shine, ting shine, ting shine, ting shine, kung ki gloret hapneng, man lagi por ngiyai ting shine. Jing suk jing man keleng krep krep kum ba ki klor kat ba shat vian ki pen hirungen nang yai teng shan kat shabangi nang len teng shan teng shan teng shan kung ki gloret hapneng man lagi por ngiyai ting shan jing suk jing man keleng kung ki gloret hasun pneng langit reine lekai barabor ngen yai teng shan sha jing sniu ngen ampai teng shan teng shan teng shan kung ki gloret hapneng man lagi por ngiyai ting shan jing suk jing man keleng hosana jam hosana ya utrai ngen ya ro ngilong mau kodor ukres jing man ki breu baro teng shan teng shan teng shan kung ki gloret hapneng man lagi por ngiyai ting shan jing suk jing man keleng Tong ini kabre bro ini duai. Tong ini duai. Ublei bau kupa jongi bahabeneng ngi aingu e yeme kerat bi namar ke jindon rengkat ke jome lemen ngi kum ke jeseng kena hagen ke stem aingu trai bamelakir ku e ke jeseng kena jong ke balang kham tam leng bagan ke tiyo ke bigelayo ban rakhe ke tiyo ke bakar pang ke jongki bainang iskem bake baro ke baki kun hab ke badet ke jongi ke yo ban pendap kan long ke jingker khu na ke benta ke jingim ke jongki bakinang san bakinang he rangkat bak jing dap ke jong mehi ker khu ye ke jeseng khana jong ke balang trai bi na do ke no elam ke jongka bakit khat jong jeseng khana baro bakinang mat ko trai bi ye ke jing
alam ke jing betin ke jome kinamat khamtam trai ya ke jing em ke jongki ke bakmen hala ke sengi da ke jing rengkat ke jome kerkhu ya ke step ru khamtam trai biej bar khamtam ya ke jing hikai ke bangil yo lang ba ke syakri ke bakodor ke jome ai bekini ki kenten baro ki ba ke syakri ke jome kelapan sngau ke yo jaka hagado nod jong ini kon hab ki badet jongi baki kinang san rengkat ba ke keten ke ba em ke jome kerkhu ya ke benta baro bangil yo ban pendap ke ke stem pat nang rang rengkat bo ba ke por badang sa jone ke sengi habngi sayo ya ke jing syakri na ka we na ka ne ka sengi ke bakarpang jong kini kon hab ki badet nyai ti ame terai ke por ke badang sa jong ke sengi to sngau ke bangu jongi nama pi ki pop kerengkang ki mesyam nama ra keteng jisu ngi pan ya kini baro badak bawai no jong ne ke jing syakri ke jong ye me ke step au blay pelajing ni ke por de ke jing kerkhu ke beken saya ke jome da ke bai ro ke jing ai ke badap yang ke badap kerhai ke jong trai bono pedem be jong Jesus Christ ke jing ej ba ba phla ke mamayan ke banala ke jong blay ku pa ke bana bom ju kot lem ke Jesus lock ke jing pensaj bor ke jing thamai bor ke jong men sem ba khoi kini ke jing kerkhu jong ki lai huai blay ba em ba shisha kin shong rangkat be kini kun hap ki baret ki jongi rangkat bagi jesen kena jong ke balang bagi jesen kena ke badon hakane keri ke bayi ke jongi bakalang saudong ke pertai nadu mentah syuri ke bom cukodro amen